Pule mendakasngi ke kedau hangi ya ke bor bamayan jongu kris halor kie baro. Uji sudon ke bor halor ke pop badula job ya ke pop haba uji su la job ya ke pop ula job ya ke bor uksui. Bad ha ke gospel ngios ngo ki briu ki ba katto kanungut ki briu ki ba wan na Jerusalem kim snohun satya ya uji su. Na marba Kim sha ya Mynsiem Bakhuid ban trekam hapo jonki. Lada ngim sha ya Mynsiem Bakhuid ban trekam hapo jongi. Lada ngi kangla ya Mynsiem Bakhuid ban trekam hapo jongi. Haka jing bamboy perkat ngidang ai lad ya uksuit ban trek hapo jongi. Bade ke bor Mynsiem Bakhuid ka pelong yangi kiba light lui shisha. But hangne ngiusngo kini ki bruyu kibampad sautu ya ka jingtray jong Mynsiem Bakhuid kila kinno ya ujisu ha ka baong hana ujisu ube ya uksuit da uksuit. But ujisu pad uong kumno uksuit udon tang kawe ka jinglong kaba kerpang kata kalong uyateli ban pinjot ya kiwe. Uksuid uyatelila. Uksuid umtre ban yapai. Halor kapangayu, halor kapang ban pinjot ya kiwe. Minta ujisu ong, uksuid umtre ban yapai. Unum tre ban pinbra ya kata ke jingyateli ban lesniu yangi. Te minta ujisu padu ong, ban penpara ya kata ke jingyateli jong uksuid ban les new yangi ngidon kam ayu ngidon kam uwe ubakalain bor. But ban pensotu yangi jisu ong ba uksuid ulong ubakalain bor. Bad uralut ya kie baro marki mata hangne uji suang uksud utreishitam ban lumlang ya baru ki buryu hapo ka bor jangu bad ulong ubaklain boru to minta mano balaban kum yawu jisuang hak ying jangu baklain bor ngimlaban rung ngimlaban shimbiang ya kita ki marki mata jangu tau buryu baklain bor. Ban yo kata ki marki mata na ki ing jongo baklain bor ni haballe ayu shua jisuang hap kum shua ya tau baklain bor mano bade baklain bor hangne haka perte bade uksuit ni haben kum yawu ni haben te yawu na kata kadau haka farengi ong bind him kum ya uksuit but na kata kadau na bar ke jingla uksuit hangi ngite ngikum ya uksuit ngibe ya uksuit kenamba umdon borshu halar ki ing jongi halar ke jingem jongi bad kaneka borji sula ai haki apostol ya kaba pitte pilate ya kaba pilau lalau kaneka longa bor jong ke jingmut kaba uji suang u klein bor ude ngideben yauta ba klein bor ngideben kum ban kum yau tang ujisu don kabor. Ban kum ya uksuit ujisu ay kabor ha kabalang hangi iwe pa iwe. But ban kum ya wu ngideben ya telilang. Ngideben ya telilang, ngideben ya treilang ban job ya uksuit. Habang ibaro ki bangit ki badon kane kabor ngi ateli kawe ka jingmud kawe ka Mynsiem ban be ya uksuit unum don borshu hangi umnyum don borshu haki inga sem jongi. Nakata kada ujisuang haba ujisu bad ka balang ka ai kane ka bor lemba Mynsiem Bakhuid lada ngim tre ban ya trelam bad ka jing tre jong Mynsiem Bakhuid ngimla ban kum shisha ya uksui te lada ngim pindriu belai shushu bad nginge shushu ha ujisu bad ka jing tre jong Mynsiem Bakhuid haka balang ngin numla ban job halaruk suit. Na kata-kata uji sula ongkum no yaki pop persha ya kuk unubriu on don jimap and reki pop persha ya Mynsiem Bakhuid on don jimap. Bakabam mud baru ke jing tre ha ka balang kawan namar ka boro Mynsiem Bakhuid.
kemas bakui, ki sakramen baper, habangi duai, habangi ki kun kristan ngi wan lang ban duai, kumba jingya seng ing, lese habangi pelong kano ke jingya seng, hang do mano batrai kam Mynsiem Bakhuid. Henry Lada ngim ngi dia kane ka jing pela bat ka jing maya, kai ka ban sejia nginum Yoshu kane ka bor ban kum uksui. Na kata ka daw bon ki beriu bam ngait ya ka sakramen. Don bon ki beriu ki penslem ben pediang sakramen. Don bon ki beriu kim duai shirkem. Don bon ki beriu ki pentolot yalade. Manleki jingyale persha jongi hal I halor ka jinga e jongo bale kalongka po persha Mynsiem Bakhuid. Ladangim id, ladangim treasure tamban penbai ka jingim jongi kalongka po persha Mynsiem Bakhuid. Namaru Jisu ula ai lahad yangi ban penbai ka jingim jongi. Jisu ula ai lahad yangi lemba ka jingiap jongu ban ya trailang badu. Nakata-katao haka shiti sa Hibrung yusngo Jisu lemba ka jingiap jongu lemba ka jingkinia ka ba marwe ula penim ya ka pertai baro kawe kai ka bala jia lemba ka jingiap jongu Jisu kumno Jisu le yo bor ban yap na ka benta jongi kumno Jisu le yo bor halor ka pop kade bar lemba ka jingtre jongu Mynsiem Bakhuid nadu ka por laka hadu ka jingmi pa jongu Jisu Christ mano bala tre kam hapo jongu Jisu ude Mynsiem Bakhuid. Nakata-katao kano ka jingartatin halor kane ka jimmaya jang ka jimpenim kalong ka popersya Mynsiem Bakhuid. Namar jimpenim kabamut penim yangi nakabor jonguni ubriu baklain nakabor jongu soitan banjot haloru soitan ngidon kam ban yatreilang badu Mynsiem Bakhuid. Bad omdon jingim Mynsiem haka perte Khlem ka jingtre jong Mynsiem Bakhuid. Bad kino ki briu ki artatin tenteng ngidon ki jingartatin. Haba ublay upen pa hangi hakino ki jingcia bamayan ki briu ki artatin. Sumudur habangi perlong retreat, habangi perlong convention, lese ki briu ki jingkoi jingkia, ki briu kim ngait hau Mynsiem Bakhuid kinartatin. Kinong kamdon kano ka jingjia ba shisha hangto ngi shukli jingkali kaya ka ba jia hangi ngim pat pindrit yala de ban pediang ya ka jingtre jong Mynsiem Bakhuid lese don ru ki brio kiba ya ap ban pindu jingkar men ya ki we kiba duairu lese don ki brio ki ong ki statement kam in doi ban duai kam in doi ban late retreat kam in doi ban late mas man kaski kam in doi ban late plapop min doi ayu ban plapop hau brio kum da terte don bun jait ki rukam uksuit utrekam jar haka jingim jongi ban kangalad yangi ban roy haka jingim Mynsiem nakata-kata Jisu krantenge popper shaw Mynsiem Bakhuid buna pedeng jongi haka jimbam sautu jongi ngile popper shaw Mynsiem Bakhuid kumne ladangi kentait kano ka jimmaya jonga balang kaba Jisu ki wahai hangi kalonga popper shaw Mynsiem Bakhuid kano ka popper shaw ia ki sakrament kalong persya Mynsiem Bakhuid kano ka jingkerle persya ya ke kerdan jangka balang Bakhuid kalong ka pop persya Mynsiem Bakhuid namar ka balang ka namar Mynsiem Bakhuid ka balang ka trekam bat ka yaine namar Mynsiem Bakhuid te ngi mangi ki banget ngi haben lekumno ngi haben kongu ni haben pendre shoshu ladangi don jinge halor kane ke jimaya baro kenamba utau baklain unum ya borshu halo jongi ngimde benai bor ya utau baklain namar utau baklain uyale tang ban penjot ya ke jingsuk ke jingya teli jongi lese un rung ha ke jingim jong kino ki briu ulaban rung ha ke jingim jongi lindo ulaban rung ha ke jingim jongi rinium ulaban rung ha ke jingim jongi remba kilonggomi kena kelombaro but ngide ban lomba kusiar ba unum yo lad ban penjot yangi tenaka benta kane kaya ka bangide ban le ngide ban pen khalai ne ke jing duai jongi ngide ban pen dribble shushu ya ke jingim jongi bahat knamba ngin sa job nakata kata Jisuang ya ki apostol rapi ken mau Jisuang kum kini ki jad ngi haban duai ba sha jingit
ban job kum gini ki jait tang kawe kalindi ya ban duai ban ngide ban shajingin padu Jesu la ongro iki apostola per Getsemani to sharai bar to duai tang kane kalindi kabala ban yarap yangi ban penrem ya ubakalain uba yale ban pinjot ya ke jinga teli ko himen ko para ngin haiti man lagi jinga jongi man lagi jing sonsi jongi ba ngin ya teli no badu Mynsiem Bakhuid ban job ya uksoin kumbau Jesu batahangi kenamba ubamen unumio kabor ban pinjot ya ka suka sain bat ke jing koi jongi Jesu be id ngis ngungu ya me nagabinda ke jingi kai jome ngi aiti hame ya ki yinga sem jongi ngi aiti hame ya ke jingim shimet jongi ngi aiti hame ya ki himen ki para jongi ha yinga sem ngi aiti hame ya ke balang baro kawai kadba ubamen uksud ubaklain bayale persha hangi ban penjot ya ka suka sain bat ke jingi jome ngi pan borname bamenang pen kalain ingi dau Mynsiem Bakhuid ban yale persha ya ka buisniu jongu bangin nom ailad yawu banjob halo jongi halo kabalang jongi halo kiinga sem jongi enyaro yau trai Jesus Christ Amen.